briew. Kumba ki briew ki ong ïa nga ba nga leit kylleng kylleng, Bah Ardent, khublei eh daw. Oh, Bah Ardent u eh daw beit namar um pat shah thied haduh mynta. Bad u Bah Ardent u da eh daw shisha. Lada dei uba jem daw, uba jem bynñi, u la dei ban kem pang kumba kren kine kiwei kiba pyrshah ïa ngi. Shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ka kam shukor. Ki wan tuklar ïa ki mat treikam jong ngi. Katba ïalade haduh mynta ka NPP kam pat sei madan ïa kita ki mat treikam lane ki mat jingkular. Namar ngam artatien, ngan ym bakla ba kin pyntreikam da ki manifesto jong ka BJP ko ki paidbah. Namar kata daw ngin hap long ki paidbah kiba stad, ngin hap long ki paidbah kiba shemphang. Nangne shakhmat ngin ym pynsngap shuh ïano ïano, hynrei ngin ïaid nangne shakhmat da ka jingkut jingmut kaba skhem ba ngin ym pat kynran kumba pyrta kito ki nongïalam jong ngi mynshuwa. No hill state, no rest. No clean politics, no rest. No clean politics, no rest. No clean politics, no rest. Ngin ym shong thait haduh ba ngin ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid ko ki paidbah. Kam pher lada ngi ngim lah ban shim ïa uta u lakam jong ka synshar khadar, hynrei ngin long ki nongsdang, ngi ngeit kin don ki nongbud kiban pyndep ïa ka kam. Namar ngi sngewthuh, ngi thrang, ngi sniang katno ngi lah ban poi ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Haba ngi peit mynta ngim i shuh ba kan jngai. Oh, kaba sngewtynnat ka long ba ïa kane ka jinglong jingman ha kane ka jylla ka jong ngi la peit pyrman da ka sorkar India, la peit pyrman ruh da kiwei ki jylla. Oh, bun kiba phone ïa nga, ki ong, Bah Ardent, your party is going to get the Shillong seat. Oh, sngewtynnat, ki briew kiba nabar ki la dep ban batai, ki la i, ngi te ngim kop, ngi te ngim ong ngi la jop lypa em, hynrei ki briew kiba nabar ki ong, Bah Ardent, your party is going to get the Shillong seat. Oh, ka dei ka burom ar snem. Ka party kaba don tang saw ngut ki MLA. Nga hap ban ai khublei kyrpang ïa ka jingkren ka jong ka kyrtong jong ka NPP kaba la kitbok lypa ïa ngi in advance, kaba la ong, oh, ka party kaba don saw ngut ki MLA bad uwei u MP. Oh, nga sngew ban ai khublei, phi la ai MP lypa ïa ngi katba ngim pat dep ban ïakhun namar imat ki la sngewthuh lypa ba ka VPP kan jop kum ploit, kum ploit. Ban ong, ha jaka ban ong tang saw ngut, ki ong bad uwei u MP. Khublei shibun ba phi la ai lypa ïa ngi ba ngin jop. Oh, lada ka dang don ka por lei, ngan shu ong withdraw noh sih lei. Ban dang ïaleh, tang ka por kam lei.